Anzo. Ka jingther u lap bah lap san namar u cyclone Remal ka la pynthut ïa ka leit ka wan ha ki katto katne ki bynta jong ka jylla, ha kaba ka la don ka jingkhyllem jong ki dieng ki siej bad ruh ka jingshlei um. La ïoh jingtip ba ka la don ka jingtwa khyndew ha Rngaiñ, Pynursla bad Tyrsad bad kawei ka kynroh maw kaba don ha Lawsohtun Shillong ka la twa. Ka jingther u lap bah ka la pynshlei ruh ïa ka um ha ka thaiñ Polo, Forest Colony bad Langkyrding kiba hap hapoh jong ka East Khasi Hills. La don ruh ka jingkiew kynsan jong ka um ha ka wah Kynshi bad kane ka um ka la tap ïa ka surok Shillong Nongstoiñ Road bad ka la poi ruh sha ki katto katne ki ïing briew. La ïoh jingtip ruh ba ka la don ka jingkhyllem ki dieng ki siej ha ki bynta jong ka surok Guwahati Shillong Road bad kane ka la pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Haduh ba thoh ïa kane ka khubor, ym shym la ïoh jingtip ban don kano kano ka jingjia ban duh noh ïa ka mynsiem briew na ka jingwan lyngshop ka bor mariang.